Ngap dia sobaya pi ki parlo ki bistanat bentai ya kan ke video ha kan ke channel ai khublei chief minister ka Kerela ya ka FIFA hadin bakila pynsaphriang ya ka dur bashuot jong Cristiano Ronaldo Lionel Messi bat Neymar JR kabala penyang dakifan jong kinong Kerela kumban chupen ken mau ha kan ke tayau baladep kifan jong kinong Kerela kila penyang ya ka dur ka bashuot na ka plastik ya ka dur jong Cristiano Ronaldo Lionel Messi bat Neymar JR hakawa koshi kode kabadon hakathan Kerela hadin kane ka FIFA kala pynsaphriang iya kane kadur ka bashuot balapan yang dakifan jong ka Kerela hakawa kila share lengba ki social media kumtau chief minister ka Kerela Pinarai Vijayan ulayo iya kane lengba ka social media kumtau lai khublei ka FIFA dakabu tweet ka tutar jong hakawa ulong kumne Kerela and Kerelites have always loved football and it is on full display with Qatar 2022 around the corner. Thank you FIFA for acknowledging our unmatched passion for the sport. Kabamut ka Kerela bat kinong Kerela barabol kidon ka jing na kamta ka football bat nakabakila bu ka full display na kamta ka World Cup Qatar arhajar arpoar habaro ki kendong kenshot. Khublei ya fi ka FIFA hakba pila pedang yangi ki bomdon ki rangelekai ki ba kleinbor na kabenta ka kam sport ong chief minister ka Kerela lengba ka Twitter te parlok tangkine ki kubor ngin sai kendu hakui pat ka video khublei shibun.